Ka MLPFT ringkat ka mensim ya kun barhem bha ka jongka kalala pat bakan penlim ya ka saumer SC da saula ar ha ka limpung ile ka jongka Shlong Premier League arja apun rio ka Shlong Sports Association balalong ha ka arpu South Rik Nailar ha SSE Stadium Polo. Haba pasha ka jingtap igikul nakabenta ka Saumer SC yakikul ki jongka kidei ki bala thap da Diogo Karim ar menit bat bantelang lingdo khatway menit kat ba nakalyang ka MLP FT yakikul ki jongka la thap da open shaidor nongrang san menit rapbor lang marwen khat san menit Bikram Chetri Nripunyo menit bat penshai lang el lingkoi proposal menit. Kini ki arkin hun ki rung syak ni ka jinga kun hadien ka jingla ban khor ka jongki ya ki nam jam ha ka ba ka Saumer SC kalala ban job da ar laway ya ka Rangrajit United FC kat ba na kalyang ka MLP FT ka rung syak ni ka jinga kun hadien bakalala abakan penliam ya ka Langsning FC ki jingkala ha ka ni ka sngi jong ka jinga kun ha kini ki arkin hun ka MLP FT kala shani askem ha ka ju ka kin hun kaba la Korea ka jingjam kat ba ka Saumer SC ka jingkala ka jongka kalong laingon hakaba Diego A Kriem Enestar Mangyang bat u Michaelson kurba kilawan ban mi shwa hakajaka ka jong u Orester Well Langshang Andy Z Mautho bat wanshan lang takar ka jinga kun hi kalong ba Marcinius dang kata hadu khatsar minute AA layo iya ka jing khi ka ba hadu sausien ka jar ha ka ba ki arkin hun ki le khunting e banya thap marbot ya ki kol ka ba ki la sha tham bat ka class step hi kalong ba ki arkin hun ki nya hun shwa ka mensim bakin la bakin ya khachwa damar arkol habawan ban beteng ya ka kalamit ka MLP FT ki badang dam bat biang pura bahaga ketang le air ka jongki kilas dang ban khamnyan shakmat ka rukom ya le kai ka jongki ka bahang ni ka penlong ya ka kinhun ni le kai ka Saumer SC bakan haban khamran dien ka rukom ya le kai ka jongka penban hak bakun ka MLP FT kala beteng ban jam shakmat nak benta bakan nyopan bakan thap saya ki arkul ki basa ki jongka bat ban phai ringkat biang sabat ka wei kalai pon bapura ka jongka na ka ni ka jinga khon